Sngewtynnat shibun ha kane ka sngi ba mynta ba ngi poi ha kane ka jaka ïa kaba la tip kum ka Nongkhnum. Ha ka jingshisha ngi mynshuwa ïa kane ngi ong Nongkhnum. Hynrei mynta pat la ong Nongkhnum. Ym lei, lada ngi ong kumno kumno ruh, hynrei ka jaka kaba itynnad peit. Uni shu ïap. Kitei ki jaka, kane ka um hangne kaba heh, wat la ka dei por tlang ruh. Hynrei ngi sngewtynnat ban poi hangne bad kine ki actress napoh Nongstoiñ. Te khublei shibun ïa phi ki paralok baroh ki ban sa peit ïa kane ka video jong ngi, ba lehse kino kino ba pat ju poi hangne Nongkhnum, phin da poi hangne kan itynnad bha. Phi peit phai shatei ka wah. Tang ba lada mano mano wan hangne ruh kim dei ban ïa ngam kai hangne um, namar ba hangne ka don shyiap, lada phi ngam hangto phi lah ban tan ïa phi shatei shapoh. Te kane ka jaka ka don ha West Khasi Hills. Tang kumba katto katne kilometer na Nongstoiñ wan, ngin ïa peit shatei. Peit kitei ki jaka kiba itynnad ha. Kitei ki jaka kiba itynnad. Kane ka dei ka Nongkhnum em? Nongkhnum, Nongkhnum. Ka jaka kaba itynnad, phi la ju wan shane? Yes. Katno sien phi la wan? Second. Second, phi? Third. Second. Mynno phi wan first? Bnai March. Bnai March. Phi? December. December jong ka snem? December. 2020. 2020, phi ban? January. January. Jong ka snem? 2020. 2020. Te ha kawei ka sngi ngin sa wan hangne ïa kaba ngin shoot kawei ka music video kaba itynnad bha, ngan phah ïa phi ki actress na Nongstoiñ. Are you agree? Yes. Yes. Okay, to. Wan, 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 ngin ïa peit shane. Tan u shyiap lada ïaid mo. U shyiap u tan, hynrei it's okay, it's alright. Kumba ong ma tap nep te ngin wan. Kam. Ani ki jaka peit kane ka um kaba khuid sngur. Ka um kaba khuid bad kaba sngur clear clear. Ïa lada ngi ïeng bad ïa shon dur hangne ruh lehse kan long kaba itynnad bha. Te ym lei lei. Te peit kane ka jaka. Ïa kane ka wah ki ong ka wah aïu kane? Wah Nongkhnum. Wah aïu? Ka wah Nongkhnum. Kane ka dei ka wah Kynshi. Ka Nongkhnum ka don wah Kynshi. Ïa kane la tip kumta ka second biggest river islands in Asia. Ka dei ka second, ka dei ka jingheh jong kane ka islands. Ka dei wan ba ar hapoh Asia. Ka wah Kynshi ka pait pynat arliang hangne nangtei bad kan sa ïakynduh biang shatei sharum. Bad kane ka long ka Dewlynnong. Ïa kane la tip kum ka Nongkhnum. Te wan wan shane. Wan wan shane. Te phi lah ban shad khyndiat. Khlem music, haw pyni pyni ban shad, ban shad. Ban shad khyndiat, pyni pyni ban shad. Pyni shad khyndiat, shad, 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 shad. Okay, to shad, shad, khlem music, to shad khlem music. Shad khlem music, shad la shad, shad. Rwai ha mynsiem. To rwai shad khlem music. To phi shad khlem music. To, okay, okay. Okay, biang, biang, biang. Sngewtynnat enjoy. Sngewtynnat leh mon kai shane. Sngewtynnat. Sngewtynnat. To. Lada phi sngewtynnat ngan pyni shuh ka jaka. Ha jingshisha te pyni ma phi, pyni ma nga. Ïa, ba phi wan dang wan nyngkong. Lehse kane ka dei ka sien kaba nyngkong kaba poi ha kane ka jaka. Ïa kaba nga la bna la slem. Ngi mynshuwa ba ngi wan na shnong ngi ïaid nangtei lyngba nangne na jan Nongkhnum hi. Ïaid lyngba na Diengsiang. Mih na shnong. Ïaid da ka kjat shaduh Nongstoiñ. Namar mynshuwa bym pat don kali. Hynrei mynta la don kali ngi la klet noh ïa kane ka jaka. Mynshuwa ka dei ka jaka shong khuti jong ki briew hangne. Hynrei mynta ka la long ka jaka jngohkai. Ka paw. Te khublei shibun, ngin sa ïa wan biang ha kawei ka sngi, te ngan khublei shuwa ïa phi, i kyrteng ïa ei? Bah Ïakmen. Bah Ïakmen nangta? Pian Tibon. Pian Tibon nangta? Nisha. Nisha Jait. Palia. Nangta? Kmen Kharbani. Kmen Kharbani. To ngin ïa rak kti wei ar lai. Yoo.